Ha kane ka video la wanrah sa phi ïa ka jingbatai shaphang kawei ka short film kaba itynnad bha, lada phi peit ïa ka phin jaw ummat shisha. Khublei shibun ïa phi kiba wan peit ïa kane ka video. Na ka bynta ki video kiba thymmai sngewbha subscribe ïa une u channel bad press ïa uto bell icon. Khublei shibun. Ïa kane ka film shaphang uwei u briew ba don ka khun kynthei kaba domriang, kaba dukhi bad kaba kwah ban leh mon la kum kito ki khun riewspah. To ïa peit naba sdang kumno ka long. Te katba ka khun jong u ka dang rit ka la leit skul ha kawei ka skul. Te ha kata ka por ki para khynnah skul jong ka ki la law ïa ki juti jong ka bad ki la bret. Hangta ki la rkhie baroh, te hangta kata ka khynnah ka la bitar bha ïa ki. Te hadien katto katne por la wan u kpa jong ka. Te katba kita ki khynnah ki dang rwai pynïam rem ïa ka, hangta la wan u kpa jong ka, u la ïeh bad u la rkhie. Te ynda kata ka khun jong u ka la ïohi ba u la rkhie ïa ka, hangta ka la dom ïa u bad ka la leit da ka jingdom. Te u kpa jong ka ha kata ka por u la khot ïa ka, hynrei kam sngap shuh ïa u. Te ynda kane ka khun jong u ka la heh la san, ka jingdom bad ka jingdukhi jong ka ym pat jah. Te ha kawei ka sngi u kpa jong ka u la ai ïa kawei ka juti ba u thied na ka bynta jong ka. Hangta ka kam treh ïa ki, namar ba ka la ong u la thied ïa ka ki juti ba tad dor, kam treh ban phong ïa kita. Te ha kata ka por u kpa jong ka u la sngewsih bha, ka khun jong u kam sngewthuh ïa ka jingmih umsyep na ka jingtrei shitom ki kmie ki kpa. Te katba ka khun jong u ka dang wan klas, ha kata ka por la wan u paralok jong ka, hangta u la ong ïa ka ba kan wan ha ka snikha jong u. Hangta ka la ong ïa u, hooid to kan sa wan hi. Te ynda ka la poi ka snikha jong u, ha kata ka por ka la leit. Katba ka dang leit hangta ka la peit ïa lade bad ka la sngew lehraiñ ba ka la phong tang da ki slipar ba kam don juti. Te ha kata ka por kam banse ka la leit. Te ynda ka la poi hangta ka la ïohi shibun ki briew kiba ki dang ïa peit kai ïa ki mobile jong ki, kiba rem kiba rem dor. Hangta ka pat ka bat tang da ki mobile kiba rit. Te ha kata ka por ka la pyrkhat ïa lade balei kam ïoh kum ma ki. Te ynda u paralok jong ka u la ïohi ïa ka, hangta u la ai khublei ïa ka bad u la phah shong ïa ka. Te ha kata ka por ka la sngew lehraiñ ban shong hajan jong kita ki briew, namar ba ka la phong ruh tang da ki slipar. Wei katba ka dang shong hangta kita ki briew ki la lorni ïa ka. Te ha kata ka por u paralok jong ka u la ong, katno nga sngewkmen. Baroh ki paralok jong u ki la ïa wan ha kata ka snikha jong u. Te katba u dang kren hangta u la ong, ap shiphang ba ngan leit jingleit. Ynda uta u paralok jong ka u la leit, ha kata ka por kita ki kynthei arngut ki la lorni bad ki la rkhie, ki la kren beiñ ïa ka bad ki la ong, ka riam jong ka ruh i kum ka nongkyndong. Dei te kata kawei ka la ong, hooid, bad ka la ong ruh, ka dei ban shong sha nongkyndong, ïa dei re ba kan shong sha sor. Te ha kata ka por ki la sim ïa ka juice bad ki la theh ha ka jaiñ jong ka. Te kata kawei pat ka la knieh ïa ka mobile jong ka bad ka la ong ruh, peit ka mobile ruh i lehraiñ tang ban bat ruh. Hangta ki la rkhie beiñ ïa ka baroh ba ka la bat da i mobile barit. Te ynda ka la poi ha ïing ha kata ka por ka la tim la tla ïa la u kpa jong ka bad ka la ong ïa u, ki briew ki la kren bad ki la leh beiñ ïa ka namar ba u la thied ïa ka da ki riam kiba tad dor, kaba um lah ban pynbiang ïa ka da ki riam kiba itynnad kiba rem rem dor. Bad ka la ong ruh ïa u ba ka mobile ruh u thied ïa ka tang da ka mobile ba tad dor. Te ha ka jingkamai jong u don ruh ki briew ba ai katba ki mon, ki khlem ai katkum ka dor ba dei ban siew. Wat lada u kren makna ïa ki ruh ki khlem ai. Bad don ruh ki briew ba la tim lada ïa u haba u khlem leit buh ïa ki sha ki jaka ba ki leit kwah. Te ha kata ka jingkamai kali jong u, hangta u la ïohthiah ha ka kali, namar ba ym don passenger ba wan shong ha ka kali jong u. Te hadien katto katne por la wan u pulit, u la beh ïa u namar ba u la pynïeng kali harud surok. Hangta u la kyrpad ïa uta u pulit, la kano kano ruh um sah ïa u ba un ïeng hangta. Te ynda u la poi ka janmiet u la kheiñ, u la ïoh tang khyndiat hi na ka jingkamai ba tam na ka bai petrol. Te ha kata ka por u la thied ïa ki jingdonkam ha ïing. Ynda u la poi ha ïing, nangta u la ai ha ka khun jong u. Te ynda ka khun jong u ka la ïohi ba u thied ïa ka tang da i ja tyrkhong, te ha kata ka por ka khun jong u ka la bitar bad ka la bret ïa kita ki ja. Te ha kata ka por u kpa jong ka katno u la sngewsih ba ka khun jong u kam sngewthuh ïa ka jingduk ka teh shong ïa ka jingim jong ngi ki briew. Te ha kawei ka sngi u kpa jong ka u la thied ïa ka gift ban ai ïa ka ha ka sngi birthday jong ka. Te ha kata ka por u kpa jong ka u la kren ïa ka, hynrei ma ka pat kam kren ïa u, namar ba ka la dom ïa u. Te ha kawei ka sngi u la thoh ha kawei ka kot. Ha kata ka jingthoh jong u, u la sneng ïa ka khun jong u, ïoh lehse lyngba kata ka jingthoh ka khun jong u kan sngewthuh ïa ki jingeh jingshitom ki kmie ki kpa, ban pyndap pynbiang ki jingdonkam ha ïing bad ïa ki jingkwah jong ka baroh. Namar ba u la ong ruh, tang u driver um lah ban pynbiang na dong sha dong katkum ki jingkwah jong ka. Hynrei wat la katta ruh u ïaleh shitom ban pyndap pynbiang ha ïing ha sem bad u ïaleh shitom ruh ban pynstad pyntip ïa ka. Suh suh u la thoh hangta, u la sneng ïa ka khun jong u ba kam dei ban long kaba dom riang bad kaba dukhi, ka dei ban pyrkhat bad burom ïa ki kmie ki kpa kiba ïaleh shitom ban pyndap pynbiang ïa ki khun. Te ynda u la dep thoh ïa kata ka jingthoh, hangta u la leit ïaid ïa ka kali jong u. Ban leit kamai, katba u dang ïaid ïa ka kali jong u ha kata ka por, u la ïam namar ba u la pyrkhat ïa ka jinglong jingman jong ka khun jong u bad ïa ka jingeh ba u shem, kaba u la shem ha ka jingim jong u. Te ha kata ka por la wan jia ka jingaccident bad u la khlad. Te ynda ka khun jong u ka la ïohi ba ki briew ki la mareh sha kata ka jingjia, hangta ka la mareh wut wut. Ynda ka la poi hangta ka la ïohi ba dei pynban da u kpa jong ka. Te ha kata ka por ka la ïam lyngngiar haduh katta katta ba ka la sngewsih, ka la duh ïa u kpa jong ka. Te ha kata ka por ka khun jong u sa tang ka jingkynmaw ïa ka jingleh bha u kpa jong ka, ka bym lah shuh ban ong. Bad hangta ka la sngewthuh ruh ïa ka jingbakla jong ka ïa u kpa jong ka haduh katta katta, bym lah shuh ban ong. Te ynda ka la poi ha ïing la ïohi ïa ka jingthoh jong u kpa jong ka. Hangta ka la pule bad ka la ïohi ïa ki jingsneng u kpa jong ka. Bad u la pynkynmaw ruh ïa ka ïa ki jingleh jong ka na dong sha dong. Te ha kata ka por ka la ïam haduh katta katta ba ka la bakla shisha ha ka jingim jong ka. Paralok baroh, ha kane nga kwah ban ong, ym don mano mano ba lah ban siew kylliang ïa ka jingai ki kmie ki kpa ïa ngi, ïa ka jinglong ringïing, tang da ka spah ka phew, lait tang da ka burom bad ka akor. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka short film, sngewbha share lang sha ki paralok jong phi, bad hit like bad subscribe khnang ba phin ïoh shuh shuh kum kine ki jait film. Khublei shibun.